Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kaseng New Trap Youth Council, hakalai terik mentau nailur arzar kat kendai. Kelalej IT da kedor khas Jingdawa, Show Director General of Police jong kejala Meghalaya, UR Chandra Nathan, da ke bakar pat ba un betha ya baro ki pulet ki ba apahara haki infiltration gate baki dei ban penjor ya kajing talasi na kajing wan rong kerthap ki menderi sya kejala Meghalaya hadian baka sarkar Assam dangshen kalapenmi ya kathop pen rong kerteng ya kinong sungsnong jong kejala Assam lengba ka National Register of Citizen hakaba hadu khat khandai lak ngut kila sya kantaj na kani kathop bat sya khen nongwei Hagani ka dorkhas ke seng HYC kal ajimot ru ya katnat pulen bakan penklan ya ki Village Defense Party hakisnong ki thau khnang bakin long ki bapit ngor bat bante alakam ya ka jingwon rong kerthap ki menderi bat ki barjala sakisnong ki thau jong ka jala Meghalaya Kombo PUI bahadin baka sarkar Assam kala penmi pajba no ya ka thup kerteng jong ka NRC bat NUI tu komba khat khandai laktam ki briu kim sham la yo rung haga thup kerteng jong kan asi hoj wat lada ki dang don por ki dang don ya ka por sakumba spa ar husngi bakin apil ya ladi bakin yo long kum tu ki ban yo rung ka thup kerteng hari ni kum ka jala ka bajan bat ka Assam bat kum juru ka bajan bat ka Bangladesh ngim no mala ban shu shim sting lani shung kliti abri bat ka ne ka bentan nomor NUI kelong ba kini ki bruhi ki bala sha weng no na ka thup kerteng ka bomut ba I kumba kinom sha khenchu ba ki kinong India tilada kim sha khenchu ba ki kinong India kala don ka possibility ba lesi ki haban mi no na ri India lani ki haban mi no na ka jala Assam ka jing e ka bangi lap menta kalong ba ka NRC dang le ta ka po Assam ka bomut ubriu ubom desu unong India Assam lada wan ha mekhlia Urawan ra ki epic urawan ra ki kot ki slai ki bawa ayo ki driving license mat kui ula ban dei biang unong India la wan oh me khlia la ne ulit no sha kui jala ti kan ni kala long lupa ka jingma ya ka jam ru jongi hari kumbang ong phi kolong ba yo kimbe eki direct sa Bangladesh yo kim deport eki ki eki hang tu kim yo eki hok ki jongki na Assam ti kemut kin lej ha ka wi ki jala ki bakin yo biang ki hok jongki bat ka wi ka me khlia na lor bang yim don ni ki ILP yim don ni ki wi ki an ki bante ala kam me ka jingru ka klep jong ki mandari ni sngew ba ngi ndi ka first victim jong state nadu mendin ka singi hi na kaliang jongi ni la kan du SP rubhoi ni la kan du ki OC patar khma na West Cat Hill la kan du badu badu DC badu SP bani plu jumut halor kan ni bat ngi sung thu ba ka Directorate of Infiltration kadang don sibun ba ki jingduna hakane kam bat nat kanau ni wan kan du no yo DG bodi u he du jong ki police ya ka bani keren kumno pun klanya ka anti infiltration directorate bat na kaliang jongi la suggest iki kato kan ni ka bani kong e kalong ba ka police department ta ka di ban reactivate la ni re-strengthen ya Directorate of Infiltration habaro but la ban le kan ni da ka ba pen bun ka number of staff de ban don ki special unit hakaban page ya ka Infiltration Directorate nalor kata ki di ban don ki contact numbers ki ba ki rupa ba da ki UI ya kino ki suspicious people kin contact ite ki number ya ba police department mentakan sa upload ki numbers ki labu UI grievance numbers ko UI WhatsApp number ya ka bangila ban contact directly ya itu di ka bangil ajumut susu kalau ka bangitip ba kam la long ba ka mekhlia kan bu policeman ka sunong ngathai nom don briu hiru ban le amda tingi ong ba ngidem penon kam me ki VDP di ban revisit di ban restengden ya ki VDP haban ki jaka khanang ba ila ban lap ikini ki briu di ngistenat ban nakalian ka police department ka consider de ki pon ki jongi ban nakalian jong seng nang ni khmat min salik kendu ki SP min kendu ki OC ya ka ban ya trelang harangkat baka police department ya ka ban check ya ka ban verify bat ya ka ban yada ya ka jela ka jongi na ka jingsa atlet jongki mendari